Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Komisi benta banya perkhat lem yaki patba bakin light na kajing syatngan, khamtam yaki bawan don kam haki bang, nakaliang jong ka Motion Road Assembly Youth Congress, hapo ka jelam, jong usamla Fernandez Kar ubadai uskatri jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress. Kilalit sam da kajasong syabaro ki patba ki bayang lan, banyo rong hapo ka Meghalaya Rural Bank, kabadan ha kasnong Riangdo ha West Castles District. Kani kajing pankre ba kajing sam ki jasong da ka Motion Road Assembly Youth Congress syaki patba kalasdang nadu ka khatwai trek mentau bena jemang arajar arpo. Bat kala beteng ru hadu ka khanreu trek mentau bena jemang. Kajing lisa mi ka jasong da ka MAYC kadai hadien bakilala babon ki patba ki bawan bandan kam hapo kane ka bang ki kendu jinge banyo ya kabam kadi. Namar babon ki dukan ki lakhang kerdep lon. Laong ru baki babon hi ki patba ki bawan don kam syakane ka bang hakasnong Riangdo. Kidai ki bawan nagi snong ki bakham jingai. Bat ki bawan yang lain lupa nudu kapor nyo beje mestap hadu kapor saw beje janmet tang nak benta banyo pendap ya ki jing temu jongki Kau perlu ingin bangin sim ya kena kesenjam kum ki samla jong ke Youth Congress kalong ba ki babon ki ba ki bawan yang lain hang ni nadu ki por nyo beje hadu saw beje ki khambon na ki snong ki bacengai hakane ka por lockdown kalong ba kidukan ro kimpli nakata daw kum kajing no senyang jungi ang tre jong ke Youth Congress ni samja shi pai ba kiba yang lain ha MRB Riangdo kini ki pai ba bawan yang lain hne ki yo snyo na ki kubo ba ka sarkar India kala pentep pisa haki account jongki hoy don ki barung hanrai babun ki account hadu mentaro taka pisa bakular da sarkar India kampat ro